balai shisha ka king bayong ka kli marsin yo iya I gong li ngam tip balai men sim jong a ka shu kende bat ngam tip ru kum nu ngan le lang along u batrai shitom mit la bat ngi u nong kendong Basuri masih ban pendep jing puli ngahap kiu syasor ngahap ila kasnong ting hor kasnong bompat don like bompa don ki surok ngan kit lanep ngan kit laki tusok dah kajeng tmu ban long unong yalang pat ba diriat diram jing ngan sya laka kam lek belabat lek kelas artat baro kikam ngahap ban tresmat salas dong ban wan pai men sim katrang shisha kanjing dum sya Syai ban pen kela la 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 habasaken hasor poi sa ha pentor jing im lasdang sneu kum u aktor dei hang bol botong bat kapong jaket ni ngasdang lejan ya I gong li hapat lun bol botong bat kapong jaket ni ngasdang lejan ya I gong li la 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 balai shisha ka king bayong ka kli marsin yo iya I gong li ngam tip balai men sim jong a ka shu kende bat ngam tip ru kum nu ngam le su siang kum la su bon ki nang ya kisni ayeng hasem lakwa ban ya pen I hadien ka inspection na ikin reji dum dan labu kia kisni dei ha usnem khat kendai spa kendai peau hin nhiều ya tho u bhai laka roi laka siêu dei ha usnem khat kendai spa kendai peau hin nhiều lạc men u bhai laka roi ka siêu la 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 lenti la jong ba kho ru ba kho ram asor ngan yat lim ba joka asang wat la ide ikun kadu iba nasor
lạt nong mangan ya lam bai cha từng ho mo nga u bali en bok ya larkan ar kong li lap dum long tei chin ba da ka leili arto san snem menta la roi parum pare wat la bun ba kika ki jing o arto san snem menta la roi parum pare kumba men shua